dang biang pyni ki lbong, pyni ki tdong biang beit. Hynrei tang shu la sti malum mala. La bha ba thiah noh ha nala. Mano ban peit shuh. Who will look at me after Ka nam kan ym lah ban pdiang ïa phi ne ban buh sah ïa phi. Ka dei tang shipor. Because fame Lah ban kyntiew ïa phi shipor, da la poi te jrong ka pyllait noh ïa phi. Hap kat shaba hap to. Ki ong, kito te kim ju leh Christmas, kim ju leh Good Friday, ong nga mynno. Ha ka Baibl ka ong ba u Jisu u ïap sngi Thohdieng, u mih sngi U Blei. Dap hi lai sngi lai miet, ong kheiñ don jabieng don na. Ka ktien jong U Blei ka ong ba u Jisu u ïap sngi Thohdieng, ba u mih pat sngi U Blei. Ong kano sngi kata, ong kheiñ. U Jisu u ong lai sngi lai miet. Em to, ym lei lei kata, nang ju leh ka leh pyndon burom. Pyndon burom noh, phong jaiñiong pat. Mynne don iwei i bah i ong hana. Ni ki don kita ki nongïalap ki ong. Ani ba la pynbaptis khyllung la biang kato. Ba la ong U Trai hana bym dei shuh pynbaptis arsien. Ong kumno ong? Em to pynbaptis khyllung la biang. Nam dei shuh pynbaptis arsien da leh kata dei klim niam. Nga ong pyni ka dkhot. Ba ong U Trai, na ba ong U Trai. Ba kita ki ong em, em, tang ban ym dei ban shim injection, ym dei ban shim Aadhaar, kata la biang ïoh jingpynim. Ka mut lada ym shim Aadhaar, direct sha bneng. Ym shim injection, direct sha bneng. Khlem kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Hano ka ktien jong U Blei ka ong ba pynbaptis ïa ki khyllung? Hano? Pyni, kano ka dkhot? Em, khyllung ba pop. Nga ong to ym pynbaptis pat u ong ba une u khyllung, la pynbaptis hangto, une u khyllung da dom ta ka sngi u la hok. Long. Ka ïa than nga kwah noh ïa phi na ka sngi te. Lada ong ba pop, te ka mut haba por ba ym dei pynbaptis kato ma. Baptis ka mut pynngam. Rantis synreit. Chino ta. Kaba ta ong baptis ïahap hi. Kaba bata khmat ong sum ïahap hi. Sum te mut sum em. Bata khmat la sdang, bata khmat khim step, bata khmat. Ne u su jaituh sum sait na ka khlieh ruh. Ka sait khlieh kam dei ka sum. Te phim don mano mano ba lah ban pynkhih. Hynrei U Jisu u wan ha kane ka sngi ban pynkhih ïa ka jingim ka jong phi, ïa kaba phim dei shuh ban shong hajuh, ba phin ïeng bad phi phin ïaid. Ba nga ngeit kane ka sngi kaba mynta wat leh kjeh, wat ai daw shuh, nga kwah ban ong ïa phi, ka la dei ïa phi ban sdang ban shakri ïa U Blei. Lada phim don jaka ban leit jingïaseng, wan sha Petronet, ngi pdiang beit ïa phi, phi kynriang kano kano, phi dkoh kano, phi matlah kano, phi la ïoh red card nano nano, wan beit. Ka jaka jong ka Petronet ka dei ka jaka jong ki red cards. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, wan, ba U Trai un pynthymmai ïa ka jingim ka jong phi. Phi la long invalid, phi la long shisha u briew u bym lah leh ei shuh ka jingim ka jong phi. Lehse ki briew ki la kyntait ïa phi, ki briew ki la thait ïa phi, wat ki bahaïing ki bahasem ruh ki la ngiah ïa phi. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, U Jisu u don ha kane ka jaka bad u wan ban pynkhih ïa phi. Wan, wan ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi don jingïaseng naduh ka sngi Balang, ngi don sngi Saitjaiñ, ngi don sngi Trai. Wan, bad lada phi kwah ban ïakynduh ïa nga ruh nga don sngi Ba Ar bad sngi Saitjaiñ. Wan, nga la